Ban penmi pisah ya ke fast reward mengi winter festival. Bala penyaj da ka mighty society penusla kalakot kalawer ya pisah ke jing ya kop kwai ke ba on sepelong ru ha kapung jong i Johnson lengdo. Katarik kandai hakan riu unai wing arjar arpulai ke por kan long shipo ba James step hadu architect no pai sngi. Ka bai tiket kan long san spa shirin riang. Ka price na kabenta ki bawan meningkong kan long shilak lai pau hajar bat ki bawan baar kan long shilang ar pau hajar bat balai kan long shilang. Kindan ruki consolation prize ki babun ba na kabenta kalau ki draw kabai tiket kan long spa shi tiket bat san spa light tiket ka price kan long shilak na kabenta ki bawan maningkong san po hajar na kabenta ki bawan baar bat ar pusan hajar na kabenta ki bawan balai on dia ke tiket aka san terik unai wing arjar arpulai na duka por nriu ba James step bu jaka ka santering unai wing arjar arpulai na duka por nriu ba James step on the dok haru aka shiterik unai wing arjar arpulai kumba prakuntal ei on chimjing thau ya barok ki dok halan no ya ka silver om sha ban basa jing bam kat bom pat dei ka por khwai shisin bala dap ki price kirawan kim la shuban ujor ni pentun ngin penkut no ya ka ni ka jing ya kop khwai kan long ha ka architect no pai sngi ngin sam shua ya ka price jong ka lucky draw bat hadin ngin sam ru ya ki price jong kirawan